Jadi saya simpan aku aban ai flash pi barok ki parlok ki ba jupet ya ki video hakani ka channel jonga. Tena du ka basdang hi mangala create ka channel ka ban kumno bangin kentiu ya lagi jong ki paradok parasnam dan kumno bangin baik ya ka bahakamiat. Kamtam na banta ki bisam lanot hakani ka review nyotra. Tena kalian jonga aku mangala jupan pause pi ki parlok baro hakaba man ka pon jutap ya ki video ki badan kam. Ki bala ru bantai ya ka jai ben riu ka jongi. Ndai manta saya simpan ngakwa ban ya thu sepi baka don ka jing penja ya ka wei ka bek pisa ha ki benta jong ka GS road ka bangi jutip kum ki lan jong ka butia market ti kum ta nga karpat sepi ki parlong baro si kata ngi julap ya ki bek pisa jong ki paradok parasnam bat leng ba ki video ki banga pelai te ki paralok parajor ki paradok parasnam ki baca ya ki bek pisa ki layo pan te menta sai sien pat ngakwa ban pentip sepi ha ka jing sisa merosi kata kadai baik bangyo ya ki bek pisah kamdai nakadau ba ki penhak kamdai nakadau ba ki penja hnrei bunsin hi namar ba haslong kadai ka jaka ka bala chelai plat ki nong tu te kamot ki sya tu no haki briu ya ka bek pisah kat ba ki dang ya bat bun kam ban thit ban pet haki yo ki han te hadin ba ki layo ki nong tu ya ki bek pisah ki jongki ki la bret no sya ki jaka ki ba per ki la ban bret haki nala la ne ki lenti ki sungkin bat ki penhak no mars nyo ya ka pisah te kamot ba ka e ka basa kalong ba abadon hapo jong kabek pisang ni julap baki don ki dokumen ki paper kam tam ki ATM card ki voter ID ki pan card lani ki driving license ku meter ter ti ka bang kwa ban kren sepi menta kadai ba nganom le sliang namar ngai im hakni ka percai kadai bangin tenrong ya ka jing jong iwe pi we langi dai na kanu kanu ka zat riu te mentaru sai simpan ni na kaliang jong ki parlok ki ba syong yo ngahi menta bro arsing license klem don hayo hendai ba na kaliang jong ki parlong kilasen sanga ya kini ki dur bat ki video baki layo ban khar ya kani ka back pisa jong ini i wei kong imdai i chai ban kasi hendai ka kerteng hangni ka pau ba idai brio i bana ka wei pat ka jela i ba kerteng i shabana khatun ti ini brio idai ka jaka sa ka jong i ka dai kam chai kendian Basanpur Bangla Basanpur Saran Bihar ti wala kataru namar ba ki parlok ki don ya kata kamen man ya tenrong lang ya ka jing ka ba iwe pi we i breu la ne walang idai na kanu kanu ka zai pendeu rai habang idon pat ya ka mensim ban sakri na banta ki para breu kamut ba midi hok ban plai ya ki video ki ba kumne teng ne skam ma pi we ki parlok ki bodon ha ka bri jong unyu tram pin i ya la jong bat pin burom pat ya ki we khnang ba kata ka nam mat ka burom jong kari bat ka zai pendeu jongi min yo ya kata ka nam ka bopha dei na kata ka daw klem dale siliang akwa ban pentip syabaro ya kani ka cingdon jong kani ka bek pisa kabala syatu lani saklo no hakimentu haslong bat kila bret no ya kani ka bek pisa bala yo kharpat da ki we ki breu bat kila sen sanga ya kani ka video tenga ngets kam bat pin page hadu bakut ya kani ka video wat la kam dei makana ka bek pisa jong ki parado parasnam henry pin share pa sya ki parlok ki parjor kenang bakan poi sya ki tu ki try kenang ba in yo ya kata kanam ke brom kum kari tip tip lay namar bro si kata ni la yo ya kata kanam kum kari tip lay lani ka Christian state kaba ni juyo ya kata ka nam keburom bat sakawairu kadai kari kaba ngiyo ya ka nam keburom ya ka jing itnat bat ya ka jingdon jong kamei mariang kaba itnat nila sakot ru hakiwei ki jela kum ka Scotland of the East kata kadai kaba ngisngo bangi dai ban sarong ya ka jong ka jela handai kawai bat kadai ba ngin penbet ya ki jong ki mensim bangin im ha kata kalenti jong ka hok ha kalenti jong ka jing sida bat ki jing yat ba ya yanti ha ki jingmut ki jing perkhat ki jongi te parlok ngan kren daka hindi kendian namar ba kani kadai ka bek pisah jong breu ki ba nabari dosto ap shillong में आ गया तो आपका पोस्ट गिरेगा हम नहीं मालूम गिरेगा ना कौन चोरी चोरी करेगा आपका पोस्ट लेकिन ये आपका पोस्ट रास्ता में आदमी मिलेगा तो हमारा पास आपका डॉक्यूमेंट बेच दिया फोटो से वीडियो से इसलिए हम यूट्यूब बना रहा तो प्लीज़ शेयर करो आपका दोस्त से सब कुछ शेयर करो ये पोस्ट का अंदर जस्टी डॉक्यूमेंट्स है पान कार्ड आईडी कार्ड क्या क्या है जस्टी है इधर तो उसका नाम शबाना खातून तो ये बाहर से है शिलोंग में नहीं उसका एड्रेस बासानपुर बांग्ला सरान बिहार तो आप समझ लो
हम सीधा हिंदी बात नहीं सकता, लेकिन आपको भी थोड़ा थोड़ा समझ लो क्या क्या हम बात करेगा, तो ठीक है. Kermen ba nakaliang jong ki parlok ba don ya kata mensim ka jing ya tiklam kini share lam ya kanika video kan hadu manda poi sya ki try te na ya pet ya ki video hadu ko bakut pinyo i ya kini ki documents ya ki jing shisha te parlok sai simpan ako ban kerpat sepi ka don kini ka wei na ka banta jong pi ha ka ba yo le si ki don na pi ki ba don kam ya kini ki jing don kam ki ba phila ban don kam na ka banta simet la ni na ka banta jong ki tiar gitar ba phin bu hieng te sapet ya ka link ngan bu hapo description trong kani ko video ti phla ban thiet na kini ki link ki bang sa bu harum ku bless bon te parlok sa sin pat ni i ba kini ki documents ma ki don sibon ba ki buat ki badan kam ni ka don ka voter ID ka pan card ka ATM card ti ka don kani ka Aadhaar card te ki don kini ki ration card tiki ATM card kidon panotli nomor bang omdai bang yo manga yo ki wipat kila susan sanga ya kani ka video tiki don sniki code ki badon kama kani ha kani ka code kadon ya u number phone jong kani ka office ngatharai nomor udon number phone reba ki clemson clear sanga ya kani ka code te na kata kadau ngamla ban kontak ki te wala dana kontak ru tharai ba kan sem jencar nga nomor ba ngam nang ban keren pure Hindi mah jala si kide kibre ba omnang kasi dan rai wala kataru nakaliang songa kumbang laju pelaj ya ki video ki bakum kini ban ya terong lem ya kata ka anjing siam ke jongki mah namar lada kidu ya ki kot kisla ngai kan jenjar wat bakin lek pai no sa ki sinong ki thau ki jongki ru namar ba sisin baki wan jangai ki ya lang baki kot kisla ban pensisa baki dai na kata kata jaka baki wan ban ya kai pengat sa kani ka jela ka jongi ban wan pek ya ka jing internet jong ka jela ka jongi tenga ngai ba na pedang jong ki parlok nom soi ai bang apply ya kani ka video dai ka mensim jong ka jing tiplem ba ni kwa ban nom sa khot ya kari jongi ya ka jela ka jongi ba kadai ka jela ka basniu lane kadai ka jela ka bacrong ti namar ba kata te ngamla ban len kadai ka jing sisa ba hasilong ki don daki spa ngut ki briu ki ba juklok plah ki bang itu dur kmat ru ki don daki ki labun ma lajan kot spa hi te kini ki kita ki kam sniu jong ki briu ki badan haka jela ka jongi den rei ngim kwa ban sa khot kumta te kamut de na ta kadau bang supply ya kani ka video khnang ba kin tip ba dang don ki briu ki ba sngulem ki ba pentip lem ya kani ka jing sisa namar sisin mangiyo ban khar la ne ban ngiyo ban tam ya kano ka kot jong ki wei te kamut ba kan sem jing e bangin subu tang halajong kamut ba kam sim ru kanom sa te da ka bang ngiyo ban pelaj ya ki video ni ngiyo ban pan phai no saki kamut ba makiru ki yo ban lek phai suk no sala ki jong ki jaka e parlok ngai ba khnang ba kin like ban sa slam ha kani ka jela ka jongi da ka ba ki du no e ki kot kisla bakin songsa sa kani ka jela jongi nak liang jonga ngam kwa baki briu nak we ka jela baki wan kai sa kani ka jela ka jongi kin song slam ha kani ka jela ka jongi tenga kwa bakin lek phai na udwot te kumta ka ba ngin share kini ki video khnang bakan poi wot no saki bat kin yo kini ki kot kisla bat kin lek phai no si sendan te ngai ba mapi baro ki parlok nang share ki video ki bangan nang pelai nang ni sekmat namar ba ka jingjia ka jinglong ka jingman hapo ka ni ka jela ka jongi kum kini ki jingjia ki nang jia ka kha bat kalong ru ka wei na ka jing pentip ru ba ya ki parado parasnam la jong hi khnang ba kin tip ki bawan na kin nong kendong khamtam ki badon ya ka mensim ka balului ka mensim ka basisur sidur kim jumut dur bakin sa saklo no ya ki plapisa ki jongki ha ki beriu ki boman ki ba apthap be kleo tang kamno ban yo bantu ya ki jingdon ki jing em jong pi ki ba pikip ha ki pla ki jong pi khamtam ya ki tu ki parlok ki bawan sa selong ki baju thap ya ki plapisa la nei ki bek pisa ha ki bek ki ba ki kip sedien nasmo ban ong ne ba subhaban husiar wan nom thap ya ki plapisa ki jong pi ki badon ki documents la nei ka badon ka pisa wan nom pen phai ya ki pla jong pi sedien namar sisin ba pi pen phai sedien kadai ka jingjot kala up lupa na ka ban ta jong pi de ku blai sibon perlong in senang sempat ki video ki banwan